Uei u dieng Christmas? Balei ngi leh burom ïa u dieng Christmas? Ka jingbuh jong ngi ïa u dieng Christmas kam dei ba ngi mane blei thaw. U dieng Christmas um dei u blei thaw na ka bynta uta uba ngeit ha u Jisu Khrist. Haba buh ïa u dieng Christmas kam dei ka jingleh niam blei thaw ne ka jingngeit blei thaw. Hynrei ngi tip katkum na ka Baibl ba ka dei ka jingïathuhkhana shaphang jong ki artylli ki kper hapdeng ki arngut ki Adam. U Adam ba nyngkong u la duh noh ïa ka Eden, ka kper ka jingsuk ba U Blei u la buh da ka jingryngkang hukum jong u. Na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12. Namar ba u la bam ïa u soh ba la khang na uta u dieng ba la khang ba um bit ba un bam. U Adam uba ar bad uba khadduh ha ka kper Gethsemane u la ai sa kawei ka lad ïa ki jaitbynriew baroh ban ïoh bynta na kaba pyni ïa ka jingkha jong u, ka jingïap jong u, ka jingmihpat jong u. Ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba 3. Namar kat kiba long na ki jingleh kat ka hukum ki long hapoh ka jingtim keiñ. Namar la thoh, long kiba la tim ïa uwei pa uwei u bym neh ha kiei kiei baroh ïa kiba la thoh ha ka ktien ka hukum ïa kaban sa leh ïa ki. Ka dkhot kaba 13. Khrist u la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum da kaba la pynlong ïa u ka jingtim na bynta jong ngi. Namar la thoh, long ba la tim ïa uwei pa uwei baroh uba la sdien ha u dieng. U dieng Christmas u pynkynmaw ïa ngi ba u dei u dieng uba la shah tim bad uba la ïap na bynta jong ngi. Bad ka pynpaw ba u dei u Jisu Khrist bad u la long ruh u dieng ka jingim da ka jingtrei dep jong u bad ban shah halor ka diengphna lum Kalbari. Ka long ka jingkyrmen na bynta jong uwei pa uwei uba kynmaw ban khot kyrpad ïa ka kyrteng u Jisu Khrist.